Kynrad bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Phi pyrkhat kumno shaphang kane? Uwei u briew u la don ar ngut ki khun. U la leit sha uba nyngkong, u la ong, Ko khun, khie leit trei mynta ka sngi ha ka bri sohwai. Ngam treh, u la jubab. Hynrei hadien u la babe bad u la leit trei. Nangta u kpa u la leit sha uwei pat u khun, bad u la ong kumjuh. Ko khun, u la jubab. Nangta u kpa u la leit sha uwei pat u khun, bad u la ong kumjuh. U khun u la jubab, Ngan leit, pa. Hynrei um shym leit. Uno na kine ar ngut u la leh ïa ka mon jong u kpa? Uba nyngkong, ki la jubab. Te u Jisu u la ong ha ki, Kynmaw ïa kane, ki nongkhrong khajna bad ki nuti kin rung shuwa ïa phi ha ka hima jong U Blei. Namar u Ïoannis Baptis u la wan ban kdew ha phi ïa ka lynti ka hok, bad phim ngeit ha u. Hynrei ki nongkhrong khajna bad ki nuti ki la ngeit ha u. Wat ynda phi ïohi Kpa jong U Blei, kiba ïa wan mynta ka janmiet, bad khamtam kito ki khun jong ngi, ne ki kpa ne ki kmie, kiba la wan sha kane ka novena kaba khatduh mynta ka sngi, kumba la thoh ha kane ka sngi, na ka bynta kiba kwah kam kwah jam. Te da shisha mynta ka sngi ngi la duwai kyrpang kyrpang ha ka novena na ka bynta jong ki, katba ngi dang duwai ïa u Rosary bakhuid. Bad kumjuh ruh ha kane ka janmiet ngi tyrwa ïa kane ka Mass bakhuid na ka bynta jong ki uwei pa uwei, ki khun samla kiba kwah ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim, namar ba phin lah ban ïarap ïa ka ïing ka sem, ïa i mei i pa, ïa ki hynmen ki para, lane lada phi la don la ki khun ki kti, na ka bynta ki khun ki kti bad ka ïing ka sem ka jong phi. Haba ngi kren mynta ka janmiet halor ka subject jong ka jingïoh ïa ki kam ki jam, ngi kren halor ka subject kaba ma ngi ngi dei ban ïoh ïa kata ka kam katkum ki umsyep kiba ma ngi ngi la trei shitom. Don bun ki briew kiba kwah kam khlem da kwah ban trei shitom. Don bun ki briew ki bym kwah ban pynjakhlia ïa ki kti ki kjat, ïa ki putlun ki sapti, bad ki kwah tang ban ïoh ïa kata ka white collar jobs. Wat haba ki khlem don klas, wat haba ki khlem leit skul, wat haba ma ki kim don qualification, ki kwah pat ïa kita ki white collar jobs. Don bun kum kita ki briew. Te hynrei hangne, haba ngi kren halor kane ka subject jong ka jingwad kam wad jam, ngi kren halor ka nongrim ba ma ngi ngi dei ban trei shitom. Ka ktien ka jong U Blei ka la kren ha ngi lyngba u Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 28 ter ter. Ba u kpa uba don ïa ka lyngkha ban rep ban riam, u la leit sha uwei u khun bad u la ong, Ko khun, khie leit trei noh mynta ka sngi ha ka bri sohwaiñ. Ban trei ka bri sohwaiñ kam long kaba suk. Dei ban tih, dei ban ai spah, dei ban prune, dei ban pynkhuid ïa ki tnat kiba la ïap, bad kumta ter ter. Bad ka long ka jingtrei kaba eh. Une u khun u ong, Hooid pa, ngan leit. Hynrei um shym la treh ban leit. U la leit sha u khun uba ar, u la kren kumjuh, Khie khun, leit sha ka bri sohwaiñ, namar ka jingtrei ka long kaba bun. Uta u khun u ong, Em pa, ngam leit. Hynrei hadien pat u la leit. Te kaba U Jisu u la kylli mynta ka sngi ka long, uno na kine ki arngut kiba la leh ïa ka mon jong u kpa? Bad kumta ki la jubab, ba dei uta uba la leit, wat haba u ong ngam treh leit, hynrei u la leit ban shah shitom, ban trei shitom, ban wanrah ïa ka profit na ka bynta jong u kpa. Don ruh bun ki briew kiba trei tang da ka jingbamsap suda. Don ruh bun ki briew kiba trei tang da kaba leh beiñ ïa kiwei. Ka jingpule kaba nyngkong na ka kitab jong u prophet Mika ka la pyni ha ngi kumno ba naduh kane ka por jong u prophet Mika la don ki briew kiba bamsap, ki briew kiba leh beiñ ïa kiwei, bad ki briew kibym treh ban trei da ki kti la jong. Hynrei ki i kwah, ki kurup ïa ka jong kiwei, ki knieh ïa ka jong kiwei, ki ban beiñ ïa ka jong kiwei, la ka long ka ïing ka sem, la ka long ka bri ka bsat. Ka jingleh jong ki ka pyni sait met haduh katta katta, wat ïa ka imlang ka sahlang ruh. Nalor kata ki sngew kyrhait, nalor kata ki kloi ban leh beiñ shuh shuh ïa kiwei, bad ka jingim jong ki ka long ban pynlong mraw ïa kiwei. Da kaba ma ki ki ïakmen para ba ïaleh beiñ ïa kiba duk kiba suk, ki rangli ki juki. Nga ong ïa phi, haduh kane ka por jong ngi mynta ruh, dang don bun ki briew kiba leh beiñ ïa kiwei ban ïohspah ïa la jing. Kim khuslai ba kiwei kin jynjar, kin sohsat, kin duk, kin thngan, tang ban biang ïa la jing, ka la biang na ka bynta jong ki. Bad kum kine ki briew ki don ha ki position kiba heh, ki don ha ki kyrdan kiba heh, bad ki shong halor ka spah, ki thiah halor ka spah, bad bun na kita ki spah kiba ma ki ki ïoh, bad kaba ma ki ki don ka dei ka spah bymhok. Don bun ki briew kum kine, kumba u prophet Mika u la kren mynta ka sngi lyngba kane ka kitab ka jong u. Ngim don por ban ïangam jylliew ban ong mano kum kita ki briew kiba leh ïa kata ka kam. Hynrei ma phi ruh iwei pa iwei phi tip ba mano na kita ki briew kiba leh kumta, mano kum kita ki briew kiba jumar mlien ban leh beiñ ïa kiwei, ban lum spah ïa la jing. Kaba ka gospel ka kren biang mynta ka sngi, ka dei ka jingtrei shitom jong ngi ban ïoh ïa ka kam, ban ïoh ïa ka kamai kajih, ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti, bad ïa ka longbriew manbriew ha ka lynti kaba dei. Kata ka kam kaba ngi dei ban trei na ka gospel jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 8 ter ter ka pyni ha ngi ba kumno ki briew ki trei shitom ban dup ïoh ïa la ka jong ka bam, ban dup ïoh ïa la ka jong ka bainong. Bad u Jisu u ong ïa phi baroh, la ong ba phi dei ban trei shitom, bad ba ngi dei ban long ki shakri, bad ba ngim dawa ei ei ruh kaba kham khraw, hynrei ban pyndep ïa la ka jong ka kamram. Ban pyndep ïa la ka jong ka kamram. Te ma ngi haba ngi trei, ngi donkam da shisha ban kynmaw ka kamram kaba ma ngi ngi dei ban leh. Kumba kren ka gospel jong u Lukas ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 10 ter ter. Haba ngi trei ïa ka kam ngim dei ban ap ba kiwei kin burom ïa ngi, ba kiwei kin ïaroh ïa ngi, kin pynkhlaiñ, kin rah jek ïa ngi da u jek trok. Hynrei em, ba ma ngi ngi donkam ban trei ïa la ka jong ka kam jong ngi khlem da kwah jingïaroh. Bad kane ka jingtrei jong ngi khlem da kwah jingïaroh kan wanrah ïa ka burom bad kan wanrah ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Don bun ki briew ki bym hun re ïa ka kam kaba ki trei. Por ba dang sdang ki ong, o, da ai ïa nga 3000 nga la trei, nga la biang na ka bynta jong nga. Ki trei shi taïew ki ong, sir, ani ngam lah re phi ban im. Pynkiew noh. Pynkiew ïa ki ha ki lai bnai saw bnai ki ong biang, sir, ani nga ngam treh shuh re ban trei. Lada phim ai ïa nga 5000 ngam treh trei shuh. Don bun ki briew kiba leh kumta. Lada uta u kynrad um ai pat ïa ki, ki kloi ban leh torti noh ïa ka kam. Quit kin ym quit. Namar ba kin ym ïoh jingbam shuh. Hynrei kin leh torti. Kum ki nonghikai, ki shu shong bad ki la hun ban shu shong hapoh klas. Ki khynnah ki hala katba mut. Kim sngap ïa ki lecture jong ki nonghikai, ki sngap la ka sngap ka biang beit. Ki hikai baroh baroh shisnem, da la kut snem khynnah phi lut baroh subject jong ki ruh, ki la hun la ka hun beit. Bad lada phah trei pat ïa ki kano kano ka kam kaba ma ki ki leh ruh, kim leh bha, ki leh tang ban dep rukom. Te kum kine ki nongtrei, nga ong ïa phi, kim don hok re ban ïoh ïa ka burom jong U Blei. Kim don hok re ban ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Don uwei u longkpa u ong ïa nga kumne, Phadar, nga haduh lai ngut ki khun. Nga im ba heh, nga leh ba heh, nga ïaid ba heh, kat uwei u officer. Nga mih na ïing da ka kali, nga wan phai biang sha ïing da ka kali, kum uwei u officer, hynrei nga khlem don ka kam. Nga kylli, kumno phi lah ban leh kumta? U ong, kata kein phi Phadar ba ma nga mynta nga trei shitom noh. Kata kein phi namar ba mynshuwa ngam ju trei shitom re. Balei? Namar ba nga la sngewpok palat ïa ka rukom leh jong nga. Ha kaba nga mih na ïing, nga leit ha petrol pump, nga ong, me ithuh em ïa nga, pyndap ïa ka tengki jong nga. U dkhar um banse u pyndap. Wan ba dep pyndap ïa ka tengki, ngi leit hapoh restaurant, me ithuh em ïa nga. Wanrah u shaw, wanrah u momo. Bad kumta la bam shaw, la bam momo, haban da ka dang pynduh. Nangta, la leit sha ki dukan bapher bapher, me ithuh em ïa nga. Te me hap ban siew noh mynta u bnai, la dei ka bynta jong me ban siew noh. La leit san shiphew tylli ki dukan, la ïoh bai siew na ka bynta ki khun, na ka bynta ka lok, bad kumta la leit phai sha ïing. Te une u longkpa u ong, Phadar, hadien lai ngut ki khun nga la sngewthuh ba ngan ym lah re ban ïaid kumne shakhmat. Ngan ym lah ban ïaid shakhmat. Ki khun jong nga ki im ha kiei kiei kiba khlem nongrim. Kiba ma nga kum u kpa nga bsa ïa ka lok, nga bsa ïa ki khun. Bad u ong, Phadar, nga la kut jingmut ba ngan ym leh shuh kum ïa kane ka kam. Bad kumta une u longkpa u la kylla kaba mut, bad mynta une u longkpa u trei shitom. Bad wat ïa ki khun kiba dang rit dang rit u hikai ïa ki ban trei shitom. Ki khun kiba dang rit na la wai skul, ki don ha khmat ka phyllaw ïing jong u ban die alu muri mynta. U hikai ïa ki ba ki dei ban nang ban kamai naduh ba ki dang rit. U hikai ïa ki ba ki dei ban leh kito ki fast food ïa kiba kham heh. Bad u ong ïa ki khun ngi dei ban trei shitom. Bad kumta une u kpa uba la im ha ka spah bym hok lah ban ong noh, da kaba kyrpad kumba ong u Mika nongïathuhlypa ha ka jingpule kaba nyngkong, da kaba shim ïa ka jong kiwei, um sngewsuk mynsiem, u ong ngam ïohthiah shuh mynmiet. Ba ngam lah ban mutdur ïa ka lashai, lada ma nga ngam trei shijok. Ko samla ba ïeit, ko long kpa long kmie ba ïeit, phi kiba wan mynta ka sngi ban ïoh kam ïoh jam ban buh ïa ka jingthmu ha khmat jong U Trai mynta ka sngi. Phi donkam ruh ban kylli ïa lade. Hooid, ma nga nga kwah ban ïoh ka kam ka jam kaba bit kaba biang, tang ba hato nga la long qualified? Hato ma nga nga la leit skul kat ban biang ban ïoh ïa ka kam jong nga? Hato ma nga nga la ïaid ha kata ka subject lane kata ka training kam kaba ma nga nga la dei ban ïoh? Ne nga shu kwah? Lada phi shu kwah bad phi khlem ïoh, wat ong re ba U Blei u khlem kyrkhu re ïa phi. Kumno un kyrkhu ïa phi haba phi khlem don ei ei? Kumno ka sharak jong phi kan meh haba phi khlem don umphniang sharak? Phi tang shu thang ka la lip. Pan u briew ka certificate phim don. Pan u briew ka marksheet ba phi la pass phim don. Pan u briew kaei kaei phim don. Bad kumno phin ïeng ha kata ka kam kaba ma phi phi thrang bad phi angnud? Phi donkam ban pyrkhat kat ka jinglah jong phi, kata ka kam kaba U Blei un ai ïa phi. Bad bun ha ka kam kaba U Blei u ai ïa phi, bad phin sa nang kiew man la ka sngi, bad un pyndap ïa phi da ka jingisynei bad da ka jingkyrkhu ka jong u. Ha ka kitab Tobit ka lynnong kaba 5, ka dkhot 1 ter ter. Haba u Tobit u la tymmen, u la ong ïa u khun samla jong u Tobias, khun, phi donkam ban kit khia noh ma phi, ban leit wad noh ïa ka spah jong nga kaba la jah. Ka spah jong nga kaba sah ha ki briew. Peit mynta nga la matlah, ngam lah shuh ban leh ei ei, khie khun leit noh ma phi. U khun u ong, ko pa, ngan leh kumno, ngam tip re ka jaka kaba phah ma phi. U kpa u ong, U Blei un sa pynshai. Khun, mih na ïing, khie sha surok, kylli ïa ki briew lada don kiba ithuh ïa kata ka jaka kaba ma nga ngan phah ïa phi sha Rages jong ka ri Media. Bad kumta u samla Tobias u la mih shabar, u ap shiphang, hadien khyndiat por la wan uwei u samla. Bad uta u samla u ong, nga tip, Tobias, ba ma phi phi kwah ban leit sha Rages sha ka ri Media. Bad kumta u Tobias u ong, hooid keiñ, nga kwah ban leit shata. U ong, wat khuslai, ngan sa ïalam ïa phi. Wat khuslai, nga ithuh bha ïa ka lynti, bad ngin sa leit sah ruh ha ïing jong u Gabael. Ngin leit sah namar u dei kur jong nga. Te u Tobias u la dap da ka jingkmen, u leit rung biang sha ïing, u ong, pa, a mi, mar ïa mih habar U Blei u la shah shkor ïa ka jingduwai jong phi. Nga la kynduh ïa u briew uba kloi ban ïarap ïa nga ban leit sha Rages sha ri Media. Te u kpa u ong, em, ngam pat hun me kumno. Mar ïa mih kumto kumto me la ïakynduh noh uta u briew uba ithuh ïa kata ka jaka. Phah un wan shuwa shane ban ïakynduh ïa nga. Bad kumta, kumba long ki kpa hi baroh kim shaniah haba ki khun ki ong ïa la kynduh ïa ki paralok ban ïarap. Te kumta u Tobias u mih biang shabar, u la khot ïa uta u paralok bad u kpa u la peit ïa u bad u ong, ani phi kyrteng uei, u ong. Phi kyrteng uei, kaei ka jait jong phi, bad kumno phi lah ban ïalam ïa une u khun jong nga? Te uta u briew u ong, nga kyrteng u Asarias, u khun jong u Ananias, uba don nam, uwei na ki kur jong phi. Te ka dkhot kaba 13 ka ong, te u Tobit u la ong ha u, khublei ko hep, wat sngew ei ei ho, ba nga tohkit shaphang ka jait ka kur jong phi. Phi dei pleng u kur jong nga, na ka ïing ka sem kaba bha bad kaba don burom, naba nga ithuh bha ïa u Ananias bad ïa u Jathan, kiba long ki khun jong u Shemaya, uba don nam. Bad kumta u la hun keiñ uta u tymmen, uta u Tobit, bad u la ong ïa u khun jong u Tobias, khun, khie leit, nga la shang ïa. U Trai u la btin lynti ïa phi, bad khie leit. Ban pynlyngkot ïa ka jingïathuhkhana, nga kwah ban ong ïa phi ba uta u samla uba la ong ba nga dei u Asarias, ba nga dei u khun jong u Ananias, ba u dei na ka ïing ka sem kaba don burom, ha ka jingshisha u khlem dei. Ha ka jingshisha u khlem dei. U dei pynban u angel Raphael. U dei pynban u angel Raphael ba la phah da U Blei ban kynduh ïa une u samla Tobias, naba u kpa u dei u riewblei u bahok, u samla Tobias ruh u dei u riewblei u bahok, bad U Blei u la phah da u angel jong u. Ko phi ki samla ba ïa wad kam, ko phi ki longkmie longkpa kiba ïa wad kam, haba phi ïaid ha ka lynti kaba dei, phi ruh phin sa ïa kynduh ïa ki briew kiba bha ha ka jingim ka jong phi. Phin ïa kynduh ïa ki shynrang ne ki kynthei kiba bha, kiban ïalam ïa phi sha ki officer, sha ki department bapher bapher, kiban pyni ïa phi ïa ka lynti kumno ba ma phi phin ïoh ïa ki kam ki jam. Bad nga ong ïa phi, kita ki dei ki angel kiba U Blei un sa phah ïa phi. Wat ma phi baroh kiba la ïa ïoh kam mynta, kiba la don ha la ki jong ki office, kiba la shong ha la ki jong ki shuki, peit ïa lade, wat sngew khyllem, ym dei na namar ba phi shong shuki da lade. Hynrei don kiba ïarap ïa phi haba phi leit interview, don kiba ïarap ban rah ïa ka file jong phi, ki peon, don kiba ïarap ïa phi khlem da siew pisa ban leh ïa kano kano ka introduction, la ka long ha ki big officer lane la ki long ha ki department bapher bapher. Ki don ki angel kiba ïalam ïa phi. Ki kyrteng jong ki ruh kiba bun. Tang ba ha lyndet jong kine ki briew la la ki jong ki kyrteng, ki dei ki angel kiba U Blei u phah ïa phi. Bad ki dei ki angel kiba U Blei un sa dang phah na ka bynta jong phi kiban nang leit wad kam wad jam. Ai ba kane ka janmiet kan long na shisha ka janmiet kaba ma phi na shisha phin aiti ïa lade sha U Blei. Aiti ha U Blei, bad U Blei un sa pyndap ïa ki jingdonkam jong phi, ka ïing ka sem jong phi, ka jingim jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.